Menta kesengi ke Sautrik unai wing. Hagapor kumbakat arba JEA lagi sepangot kinong de madan kila wantor syaka Khasi Autonomous District Council ban persya e kejing lit shim kerteng bat pha pendap haga form ya baro kinong de madan hanong ba Shillong. Kini kinong de madan ki bakambun kidi kikentai hapo kejing ilam kokong Angela Rengat kila ya kendu UCM ke KHDC ba atin world dekhar. Bakran sikilat pathai kubor General Secretary ke Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association uba estaba batkong ai kharmuti la kam magajing wan pha pandap form ka KHDC kalawan ra kajing huri hura para khasi mardon ki bakni no igi chaka jung gitu gi nong de madan ibala jude kila kamru baman kasni lami kajing nya para nong de madan wat shadu ban ya khanrobru kila rairu ban kantai chisndon ni kajing pha pandap form ka KHDC ban kila dawa bade ban pentrai kam da ka ai nong de madan ka sorkar pedang ban don no ka town vendors committee haka bagi nong de madan ru kin yo ban ya don bentalang 20%. Pada ini hak piwe larung saya larung lain sangut hak betul double kejing kapnya kejak ka bam jusha mangi menu mensyok mentag la syong tiga jing kapnya alih tu kadang wan form patari ki badan dukan ne bam don dukan ru kisu ai ki bewan na yo ki omang ayo form ngade benyo kejak kami huri ura ditang na kadaw katahi bali bak ayo form kejak kim don hendai ti ka nga ong mohaba pim don kejak beli fishim ka form tinang tap de ki ong me bang ila da ban sim konsil ai kejak yang tai ti mentag itu kibar belarim kibla syang tu ti kia mai para makini maki badak mai ki wanti menu beri mensyaban beng mene kawan kasih para kasih lai senam kasih jaga kabla isyat kai nalor kani ka kentile ka dei namta ka bakongsan namta joni stang arpna ni don por bangin pendap ya ka bai school haye hasem ki parai ki kon ki ti bat bangin ya le risa ya ka Christmas hari ya kani kum kani ka por ngin yo la sutang bangin syok namar man la kasih yami ka jing puri pura kim tip syai kisu tip bai kisu yo bai tang ka form la surat te bat kisu yo bai tang ka form nang thi ba khilek hang no ru syong hang ta te ka bamla ban lo ta ai ngala te nak kam pisang kan rai jing shali mdon pha mangi hate bangin ai ya kasngi yo uslap ba man kasngi hang te tang kadaya ungkat bangi satip si kajing kumar poni ni syong tang bang jio syong tikras pas pahlawan ka kun la klumar hang talak bar sana bangi di nokit ka tingap mar tingap i jangan dan sama ngili kemul kajing ayap kajing senam ke baman kesni shilong na bangi dan bangi kilong kita long kadang ya beti bangi ngin ya lang bangi mo ngi de ki ba mi pa ai kam ya ka an jong ka central act mla bat ngi reject ro kani ka form ka ba ai kani ka KHDC ka bam don nong rem ha no hanoro bat kajing wan sam form hakini ki sni ka bale kani ka KHDC kala penbi jing huri hura palat ya kinong de madan menta yo taw wana bar lengi mi kren rei menta ka jing mi jing huri hura ka de para mangi para khasi para do para snam man la kasngi ka jing ya sho jing ya dan tuman kasni kabam sange shu namar kakur ro bakadon kakur ka kies ro kadang sange hayeng syari bat ka batai syai bakadon ta ka status post order ro ba omla banweng yano ro gitu ki bala don lupa swau ar hajar khan riu lane hau ar hajar khan riu tamata ka KHDC ka jingle kami kawan kami ka jing huri hura janman kasni haduk menta kisni haduk menta ka step ro te ya katang ya persya ba ya kan ka form nginom ya accept central act halor kinong di madan kan don ka system kan don ka proses kan ya kat kum ka ai ka kinle kin thau ya kata ka TVC kin ba kin don kita kinong mi khmat na kinong di madan ro 100% ter kin don sekiwe ki NGOs ki don sekiwe kinong prekam sarkar hangta kin sa issue license ki nong di madan kinle ya ka survey kata ro ka institute survey mano ba syong bat hano bamla ban syong kita ki jakaro ba ki di bandon kan hano ka jaka bala ban wending hano no wending tulai ya ka tulai ngim ya persya are ka jingwan ayu ya ka trading license mar ka dei kadon ka an are ka ni ka jing one sam form pat balai ngi reject namar balai ka ni ka form kam don nong rem hano ro kabala ban ai license yang em ban pan scam ka dei bintang kata hapo jong kata ka town vending committee ka ani kala don kan ayu ban pentai kam what you can do deh ni kong kin happen trade kam ya ka an halor ka kinong di madan ban batai benia kadi bandan taka happe ya taka holding capacity happe taka survey ban tip manusia sha badi ba syong madan ngla pen trade kam ya kata ka an kibi ki an kiba habot le si kindang don shu komentar ki badi jingbam mo kidon ki an halor ka food safety ini persya kita na makapot hab ban biang hab ban bit na bon ki liang
ti kumjo ka trading license ro lada ki deki non tribal hawker ti hapan bod kata what dia kaseng lele shwa bakin keren ki HDC la keren kaseng kata ba hadin bala ale ka survey bala ayo ka license ka hawking ki hapan don ro ka trading license lada ki deki non tribal andai ka jing ai kata ka trading license ro kadai benlong ka bakut ba shai kamdai bendai ka source of corruption and harassment but ka hablong in a time bound manner himla ban shuang one shim form and then tidak so tho hi lada kamdan ka bakut ka basai na basdang nei kan sudai bet ka kalat ban yo snapisa pada kata ka sang kamnum pedang la dalele itu ban penher ku put ban penram but long kajing tmu kam sai namala da ki dan sisa kajing tmu ban penbet nya kinum lek ni kila ade ban khot ka sang ban keren ban smooth tho ha ei ka don kata ka case ban smooth tho sai ka central act ru Ndri mita kim dan nong rem lu nama kim dan tek an kalau kinong di madan. Balayo itu ki form tiki om bam jaka tiki di banyo ka jaka. Namar haga tu kasi ka bakia wan ka ni ka jing penmi ka district council ban sam form babun nei na ki kim dei ki nong di madan kam dan ka jing so thu lam bat ni ka seng ka bangi la yang nadu ka basdang ya kan ka kis andre ki asam ni kita ki form ba ki ka baning kong ki de ki briu ki bam dei badi madan ka bar ki don ki bana shano ki badon dukan na yo na han ki la shuan ba kim tip hano mano basang ba hano bam ka jing sha kno An ka an. Dei maki ba ong to ya penbet kat kum ka an. Ki khlam le bi an. Ki khlam ong bangin song kat ba mon ngin le kat ba mon ki ong ai da ka an. Namal ba da ka don ka an dei kim num don ki bre ki ba la ban sim kabu. Komentar ha kawi ka liang ki don ki bre nang ni na district council ki ba sim kabu. Ki ba adon ha ka jing malien tang ban pun kul mars nong. Nada macam saya kam jeki ki David ban pul mars nong ban penia surut beriu bat menta ka kentiru ya kan ni kim pei phang kim smooth ho bakadon kata ka an kim pei phang kum no ban pen bet ru andai ki sukwa ban penia surut ni ai he ECM ngila batai benia bakadon kata ka status ko ngila ai lagi kata ka order jo ka shari ban ni ong puli benia puli arsin naisin dah ban puli ban pei phang andai puli ban smooth ho ba kim don ka jurisdiction ban regulate kat tempat don ke Central Act kan la don ke Central Act kan sedon ke TVC mangiriling idawa bat ni ong bakade don atli TVC kawai ha ke municipal areas kawai ha ke non municipal areas ya kataru la perkhat lupa ra ke seng bat ha ke non municipal area ki nong mat ki nong di madan ki sim member jo ke HDC na rangwa ki shnong ki dong bat bani penbet Andai dah keempat don kita ke TVC dan 4 penteri kami ke Central Act ke HDC kam dan jurisdiction.